Ujhur um pat ih. Ujhur um pat ih. The vegetable is not cooked yet. Phi la kyrkieh ne? Phi la kyrkieh ne? Are you in a hurry? Are you in a hurry? Hooid, nga don bun tylli ki kam. Yes, I have many works. Hato phin shna kot mynta sngi? Are you going to make your paper today? Hooid, ngan shna noh mynta. Yes, I am going to make it right now. Phi wanrah pisa? Phi wanrah pisa? Did you bring money? Did you bring money? Nga wanrah khyndiat. Nga wanrah khyndiat. I brought some. I brought some. Ngan hap ai ïano? Ngan hap ai ïano? Whom should I give? Whom should I give? Ai ïa utei u tymmen. Ai ïa utei u tymmen. Give to that old man. Give to that old man. Balei ngi ai ïa u? Balei ngi ai ïa u? Why are we giving him? Namar u long uba matlah. Namar u long uba matlah. Because he is blind. Because he is blind. Uto u dei u nongbylla? Uto u dei u nongbylla? Is he a laborer? Is he a laborer?